เป็ดem gitu mihshniuh belum pilata lah kan no cenderung mansi senemat tapi kita tak bahar orang lalu tengah lasangnya no ta kayak pada pita baca apa habalami teh kan nih sipun bah mi mende mi belum lah mi sipun bah teh piong udat em padat dibayar rap yem tu betul piye em pe ni le larpan ha tu la mi la long kha teh nih tu tang pa pi na paten sahab na teh kini pihak man sumar kan mo nama pet kan nih pilami pe chadu shene shadin rumi ha larpan ha shene rumi teh da pi ong ba pi dat kemud de bayar rap kan te kemud la dak klem dat re de bo mi rap ra kan te mta gila mi kini kinyu long te pi mta kan usna pi ong ma pi te kerta apa yang selai pusat ta dang sala ba ta dang mi ba te haji syam de te pi man chimpor ki snam ta ba de ba pi de pi mon pi lata da pi mon pi mta phim sumar te man ta ula lut la kan nur phim ta su te phi man balut em de shim bet ken wat ju tap tu pia wat tru de tersim wat ju krut re hadu zero de ban e be shponyar pon ma da phi e be shponyar pon mai rap lami ba te baro we khle lami nang ka ba ta ka nang da khulit kum tong ka ba de rapat kan pni khong nang da mi ba kum tong namar machwara ta te yo sngaur ong badan mihshniuh long belum yang piang long belum kada long belum kada di kon chok hai ngene na tang ni we kon adon pandai ngon tekan ti don ki bedang wan thmai poka channel ka jongi ti ko an pentip shapi bang ai bon jat ki dawai ni ai ka ni dawai penja sti penja ithla penja thang yong ha ka dor shi khat lai spa an ru pho ti namat pran khat lai spa art pho te ni ai ka dawai penja nyo le ru ni ai ki ni ki hena te u so meleng powder ro ni ai te namat phi bam so meleng kum to phin dop tip e ka ni ka wei ba ki bniat ki du no ki ni ki bniat ki jong phi te da phim do tu powder pat kamot ka kham su e phi ba phin bam bat kum no phin bam ngan yo ban batai ya ki tu ki ba shim te kini ki badon ye kinu ki ja jing pang pat chua ban shim yo uni uso meleng powder safun chua yanga namar ba yo ka don pa ka jing thang khu hang ni hang tai ti ki badon kunu ka ja jing pang da phimut ban thiet yo tu uso meleng powder te phi sa ong chua yanga te phi la kham yo chong tat hi uni uso meleng powder te ha ka dor hi spa tingka da phi thiet be do tu badang em patte saka uput no ru kumto te ngi ai da wai khat ru ngi ai ka rap ha ka ni ka wai khat ka rap na ka benta ka ba khlut ding ru te da khlut ding ru ka rap te da mi khat ru ka rap te ka wai jak tha ka wai pangmat te ka rap ha te ki da wai sinus ki da wai hypothyroid ki da wai da so poi banai kumto te ka da wai da the bali te ka da wai ban pen phas ni do ban lat kpo ki don kini ki bri ki bom ju lat kpo re da phidi utu ban kwat ban khia ban phas ni do utu ui rap ban pen lat kpo te ni ai ki da wai shining ni ai ki da wai bp ni ai ki da wai piles ni ai ki da wai bniat la ni ba sma shintur ru ka rap hispa na ba hispa don em ki ba sma shintur te sngo jinjar bha te ngi ai ki kini ki hena jongi ki bam dan jing ta manu ru la on penan kam ni ki hena tang ba ta hena ka phnyang pi hap ta hi te phi chai tu ru ta no tang si sin sti yo ru ken ka phnyang nang ba nom ter khong ru usnyo jong phi te ki ba kwa ban khyak loi ki penan kam ba powder yong bat u hena te data phnyang mihshniuh hap shim lang bat powder bat phnyang bat sabon bat snan te da shim gani ko phnyang nyu le long shum penan kam ni ki pe sabon ki pe shampoo hap shim be de ni ki jongi te da phita rong ru hap shim be de uni u hena u jongi u powder yong jongi
te ki hena na yo ki pen trokong bhai usnyu phi habanai conditioner hanre u hena jongi phimdan kam conditioner kani ko ompnyang ka jongi phimdan kam shu ban conditioner tang u shampoo jongi bakani ko ompnyang usnyu ula bha namar uni u hena jongi ude bha umde ro basniu panja e jing hap snyu ru bat kam don jing ta ru e ko ka khia komba ki we ki rong ki ta e ka khmat ki ta e ka shadem ki ta e ki ta e u khlai te kini ki hena ki jongi pat kim don jing ta e ru em te uni u lip gloss ru phi ni ta manga uni ru ni ai hakador san pho tingka u best bha te tang bara pho hayeng da kim ta ru ka biang hi ta tan le jing let kham i pho hayeng te le yu ni ta te san pho tingka u la ne bha hi te ki da wai ayu tu ni ai tu tenga se klet ru kum to o hoi kani ko phnyang mihshniuh ru la da phi thaj pan ta ko to ka bakham sma te phila ban shim dak basma ubi tang bang ni thu hok ka kham bha kani ka basma te ko phnyang yu le ru ka don ka bom sma bat ka bakham sma te la phi shim lang ru ka biang hi te ta na tang hi sin arsin stio ko to basma ta na pa ko to ka bom sma ru ka long hi te kaya rap hapat kini kani ka bakham sma kan ta bakani ka bom sma ru ya banam ta pate ka biang hi ka to ka bom sma e rata te tharai tang kita hi te nga klet ru ki da wai ki ba nga ai hoi da wai nyang so pet da wai mau ha u khlai la ne ha sang te ka da wai gastric hoi ki tu ri ai te man sedang pen mi pat ki da wai teng nga klet ru bangan ong dengan sedang pemi ru do blen yo ban kur khui phi barok khot roi tra